Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kakenhon somasol kabalashna karpang ya kajingwa na kabenta ban ai min sim ban ai jingaro ya ginong sengkam hakani ke jala megalaya kalala ban penmi perthai ya kani kajingwa haka music video haka khatnyo trik kulalengkon arja apulai haka bala plat ba do director jongka MBMA MBDA uba Ivan Swear haka jingalang kabalalong haslong press club Shillong ya kani kajingwa kabal ai karteng I have a dream la thau hi da kakenhon somasol hapo kajingalam jong ba kit sang pliang bat kakenhon rai jong u. Why? Kebangi I keteng I have a dream. Kadai bet no ban ban I min sim. Jadi ni kisamla bat ki brio ki bat sengi ki tam jom. Nama ba hakani kari jomi ai thu mene ba kadang ko ga sen ga bangere ki tan Smith jong ksa. Ai gandu yo we rangba beron kun ba akun news nem hadin ko lai thu ong ba kun jonga tunglei umdan kam. Te nakali kumno kumtala akun news nem usuli sial yo. Te ong kata kam dei mo kam. Te ngide ban buram ya ek ba ki kun ki ti ki jongi ki samla jongi ki persang ban yakri ki persang ban le ya ga jingim. Te hadin kata ka jing keren na sa ong yu pek hasilong wat ini skibe pat jela ki barisial ki de ki virus pa ki de ki ba la ban penya ki jingim te kumo pi perkhat ba ko jong pi tang na kita ikam isi aro ki ong pancukun no ba dan kam te kani ke jingwan nomor kata-kata ba de ki khot ro me ki pa ya ki nong yalam snong ya ki nong yalam jong ki kunon ba per ba kin snotho ba ni dei ban kersan jadi samla jumi pada hari ni kapur ringkat bat keprem ni nak hal yang cuma sama soal rong ikwa ban kuntu jadi samla kumo bakin wan ban ai kerteng jongki bakin yadon bentalang hari ni ke jingnya persang jong keprem bat kani ke jing perkat ke batmai dari ban don wan no hari ni ke jela jumi kanang ba ngin kiyo na ko ikopor hande ban susani ape tah kam sarkar ba tang hinyok sana jarut na ka life holak tam kabumot tang 8% ru kampat kot ide lenti ba di jingkhang yet mo jong no ni jingkhang ibaret te no ke ka ba susi pat ba kibril ki perkhat lada myo kam sarkar mo myo kam te na trai kan ni ka jing perkhat ni hak ban penkelan state to ni dia ketika state ke batop ke em dan ki marus pa ki baro ki baba pendap itu kamjun ki brio ki banang ki basta bateri shitom lekan pamang ya ki pot bon ki kon samna jodi ki het na po abila jodi baliwat kam security ki state syata ki yo ki kam ki baret baria te bon sin ki sasakum not kon no lekan pa hari la jom kali kali ke batap ke bon kila kilenti kumlo ne kim yo ala ni nama ba menchua menjudan kum ke ne ala ba play nak bata joki te do pengi i ke ne ke la play ke ne office of crime ha ka ba ya ki boy ki jingmu bat ke jingkwa jo ki kon samla jo ki baro khoi ki badan kum ke ne jingkwa ban trailer kam jo ni play ke ne ala kilenti bane ke ne ngi te lang bat ke IIM Kolkata kepada kawai school ba apa kali dia kebala pan walam bat hikai ya ki bria kumno pentebe haki kam business joki di lembaga ni ke prime hub ni perlong bon ki program kawai ke kongsan ke program kare ke chief minister challenge ha ba ni je ya ki no ki brio ki badai ki nong tray ki nong penmi ki nong shna ki nong thai ya kan no kamal ke baki ki tebet ki warna eka chakman pan la jab ban
pe benya ya kata country joki ni sa ji ki bagi long ki long yo na ya kene ka skill to play dak la yo kene kene ka play ka la tu ti ki kumno bagi na ka tiu shu ya kene ka kam joki ha ka ba da ka jinya dan bentalang jong ka IIM Kolkata ka jinya dan benta jo ka mega institute of entrepreneurship ka jinya dan ba ki batrei la ki we ki tanah sarkaro ki no senyang lah ni ban krishan ki ban penyo ki ya kita ki but ya kita ki la ki ya kita ki teknologi ki mengimpat don bakin la ban penlong ban penulong ya kata ka kam ki bakan mi hakadul ban hakarukom baki we ki breu na ki we jaka ki kwa ban thi ki kumbalong mata ban kumapilai I matan hakato jigwai la rai opini bakin kato kaning mon kila pen inuksa ya kirukom trei bagi jepen mi ki andre tumne ta kato kales kade ko pon spa li ma tek spa di bre nalo darilom garo charilom jantia chebri bhai bacheri pasi kajingwan jo ni manta kalau ba ni kentu ya ki we breu ki we ki sama ki we ki try muluk ki try jaka jo ki badan ka sap ki badan ka phong ki badan ka jingkwa bante la dia dak batre la kam la jom pan once for prime yo man siem la kai ka bakini ki dan ne kana ma phiru pila ban pen ulong ya kata ka jingkwa jo ki batre la kam jom nyam dei shu ban long ki breu bushi im tang pathiet ka jo ki we dei ki ban long ki breu ki ban permi ya ka ka baki we ki kwa pathiet ani kata ka ni jing tu jong ka ni ka jing le jong ni ban perlong ki kana jong ni ki breu jing ni next year ban yang hala ki jong ki jat dag ba permi ya ki ma ki mata ki ba dei na po kishno jong Tenrei haba ni lebih benteni isha ki palok ni prem ki on dole na kumne da kumne di sha tu dui tara ro kamde bandan hunto tenrei haba ki puri beri skap ki jura yang sama sot on klam dui tara kamsu sma sama sot tena ta ki on tong ya akomodi de kataru tini ibu dui tara hunto nang ta kasadan ru butu kajing penskon no yang ki khnang bakandon kajing sutrai ya ka kam te mindai bandai te ginong ruai ngir ngia sungfu umtai te kitu ki palok ringi te ha ka bakut pi ti screen ki beret kitu bar khat ki dei ki bayadan mentang lo prem ki dei ki dan ki baterai ki dan ki ba sya bana jing rap te kalong kum movement ha ka jing pet jongi kan sama sort ini lo prem te bani kemen rupa nang syakmat ki nang la kan nang kamle kama nang ba ki beri jongi ki nang kambio jing to ibun ba kandon ka jingkana ba khamtam ha ga jingim ni sama ki ni ki ba tre ki kam jong